Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Khasi Hills Autonomous District Council hne kasngi ka khat khandai trek unai wing arajar arpho kalapan pau ya kajing persya ya kajing bom sngap jong ka Parliamentary Standing Committee kabala IT ya ka kai phot klemna sngap ya kajing kerpat jong ki District Council ki seng bhalang ban pendu no ya kajing thung MDC ya ki Unrepresented Tribes habaya keren bat Chief Executive Member ka KHADC uba Titus Kain walapan pau ya kajing sngau kendit ba kani ka committee kabalawan knang haka jela ban sngap ya kajing ai jingmut jong ki District Council ka sorkar jela bat ki seng bhalang kam simla sngap ban pendu no ya ki katto katni kimat ki bana kaliang jong ki dawa ban pendu no hadin ba ka Parliamentary Standing Committee kala thep ya ka report jong ka haka website jong ka na kaliang ka KHADC ka satip ba kani ka committee kam simla sngap ban weng ya ki jingdawa jong ki shushu na kaliang UCM walai thu bana kaliang ke jongki kelapa da ke jingtho sya katana DCA jong ke sorkar jela badru sya ka Home Ministry jong ke sorkar pedeng ban penpau ya ke jing persya ya ke jing bom sngap jong kani ka komiti. Halo ko ika isu ka ba na kaliang jonga nga kwa ban keren bakata kalong halor ka recommendation jong ka Parliamentary Standing Committee hakbayade bat ka amendment ka basispa arpusan jong ka amendment ni ka 6 schedule ya kani ka recommendation ka committee ka lapha syaka ministry bat syaka parliament Kubo pilatip ba kani ka komiti kalawan hapo silong arsin lawan ban ya kendu ingi ki stakeholder barok hat ai kendu e government kendu i seng bahalang i kendu i dorbar i ki klit no sensyar pan i ki bius lani ki jing ai jing mut hawe dei ba kani ka amendment ya ka 6 schedule dan rain dah hadin bang lai ipat ya ka report kabalabu haka website jong ka parliament hoi ki khampa kopi changi dan rain isusi banyu iba ki don kat tu kan ni ki mat ki badon kam ki bakani ka komiti kam shimla sngap ya ka jing ajing mut jong ngi tani jong ka sorkar Tina taka daw nakaliang jong ka STIP committee ka bertep jong ka ni ka pementa ngila pa ya kajing persya ka jongi halo ka ni ka recommendation sya ka sorkar nang ba ka tenat jong ka District Council Affair Department bat kumjuru sya ka Home Ministry nampak Home Ministry bangi persya halo kat tu ni telikimat ki bangim sngau ya hap ya kajing ajing mut jong ka ni ka komiti kamat ka baningkong kadai halor ka nomination of unrepresented tribe ngi hakabay day bat kini ki nominate MDC ka komiti kam simla sngap ya kajing ajimut jongi bangi ong ba kani ka kentin unrepresented tribe kam day ban mi hakani ka nominated nominate MDC iban ai bet nominate MDC kamun kasyong haka o gobernador banjit nanu banlong ki nominate member jong ki council dan rengi penpau ke jing susi ba ke jing persya nakaliang ke jongi ba kila penmi ya kani ke kentien kaban wanra ke jing kulmar jingmut kan wanra ke bamsung tanat
ha khamtam ha ka jingede bakaru kompanyat ye ki dorbar ki jungi apo council kumba pitip ka dorbar ka jungi ka bangilong hang ni apo council ngia keren da ka tin la jong ngia keren be da ka tin kasi tikan jayu yangi lada ki ailat ye ki wepat ki bomde mo kita ki briu jungi la jong ki kong no ki khasi be bakin long kum ki nominate MDC kabut ngi hab ani keren ko iktin rengi yang be halo kanurim ba ka Khasi Hills Autonomous District Council kadai jong khasi dau khasi naga bentau khasi ka benta ka baar ka ba ngim pediang kalong ha ka jinge dei bat ki village council bat ki municipal council namar kani kalong persya ya ka ritis nsyar trairi ka jongi bat ngidei ban ngidawa bet badai ban itu ya ki dorboshnong daga constitution jongka ri India kamu ngimdan kami kita ki village council ngimdan kami kita ki municipal council ringi kadiban itu be yakini ki traditional institution ngidon kita basnong kabalai halor ka jingedai baka number jong ki seat ngila pas daka resolution pangila syem ya karai ba kajing pen he ya ki number jong ki seat kadeban long bay life hinyo total life husan daka banjit daka election but arngut ki deban day bay ki basyuthum iwe na kini ki arngut ki deban day I kentay kata di karai ke jongi pat ngidang yang bay kata pat ngimi hap jingmut ba kenti yang ini naka life hinyo syaduka saupumut kaba sao ngikwa bangi dawa ba ka Khasi Hills Autonomous District Council kaladon kam hakani ka amendment ban penhap no yaki lightly ki municipal area lani ki Shillong normal area haka district council daka ba penkelai ya ka paragraph 20 jong ka 6 schedule kabamut bakini gi jaka baro kinhap hapo ka 6 schedule area kepesan kabangi kwa nakaliang kejongi pangidawa kalong ba itu ikentin presiden haka paragraph 12 EB jongka 6 schedule day ban wengno bat ban bu yang baik daka kentin gobernur kemudian ni kan ai boringi tang lengbau gobernur ba onla ban kentaj haka ba pentri kam yaki an ka sarkar kami lani ban penbet yaki kat pung gajing dei bat ka jinglong jingman jongi hagar kom pentri kam muka de bandon baik ka kentin gobernur ka we bat kamat ka ban riu ba khaddu ba kata kalong bangi dawa ba ka bor jong ka artikel 200 ka artikel aspa jong ka constitution day bandon haka 6 schedule kani ka artikel aspa kadai halor ka jing yo jing menjur jong ki bill no gobernur baladang idon ni kani ka artikel haka 6 schedule u gobernur sisin balapha ya ka nunu ka bill
Kepala PAS teknik council. Bat hadin ba ula kalapoi syau balada kadon kanu kajing penpai biang na kaliang ka jong u ban pan kuari lani ban pan jing sutu biang ya halo ka tu ka bel bat hakasim ka baar pat don bor syu ban kentai ya ka ban ai ya ka jing menjor tega ni kan pen kloy ya kinu nu ki an kiba ka council ka PAS namar kumba PUE menta ibabun ki bil ki jong igi sa pending hapo ka sekretariat jong gubernur ai ke jing menjur idon ki bil ki pada ki newsnam ki prasnam postnam dena takadau kani ka bu jing yang iban ya sikmat ka kaum dan reda ka bagi doni kani ka artikel kan aibor syu ya ka district officer ka jong hoi ngi menjur halo ke recommendation jong ni ke committee pat habede ba ka direct funding lang ba ka article 280 ya ke ngi menjur ke jingweng no ya ka dual post kani ngi menjur nang ta ka jingpen kelai ka Khasi Hills Autonomous District Council sya ka Khasi Hill Autonomous Territorial Council kani ngi menjur kini gilong kimat kibana kaliang ka jungi ngi menjur pat kidong kini ru kimat kiba ngalap pensya pi kiba ngi persya brief fi lami biang de kiwe pagi isu te mentang akan mau ba ong bang adeban pensya ya kan ni sekipat ba nang ba kitip kai ka ba kana kaliang council ka jungi kalale halo ka recommendation jongka ni ka standing committee ngidang syania hi ba ka ministry kan sangap bakom juru ngakerpat ya ke government bahkan simkia ya gani nak kalian ke government ru ngampat UI hadu menta bahkan don kanu ka reaction nak kalian government halo gani ke recommendation tengah ke juga pon ngipen kan mau bat ngiken tu ya government bahkan simkia lo gani haba om tutorial kamu ke kentup langi kini di district berapa hi mentangi ong tang Khasi Hill Autonomous District dan rai kembalong mentangi ngidon haduk south lagi district ngidon ke Riboy ngidon ke west ngidon ke south west ngidon ke east mo ngidon south lagi district dan rai ada ke baong territorial tamu kani ka whole kadi ka area jong ka district